MLS lani ka Major League Soccer kan sedang biang ya ka samoy lekai jong usniam arpunriu kata han nadu ka arpatrik u February arjar apsan hakba hakati gasngi kin sabun ba ki team ki bansa shimta ban ki team ki ba klein bor bat ka team ka bla yora ya ka MLS Cup mention snam kata ka Inter Miami kan sikun persha bat ka Los Angeles FC hakba Lionel Messi airang persya ya usan dari South Korea. Ada bikwa ban sakhi ekte gijing le kai hapdeng ki artli ki barat ba jong dari Amerika kata ka Los Angeles FC persya ka Inter Miami kan sedang hapor prabaje men step. But penuiro hangne ya ka win probability hagaba ka Los Angeles kan don ka chance ban job ya ka Inter Miami da 100% kan ba ka Inter Miami ka don tang lai 4% ya ka win probability but ka draw pade ka don 100%. Tingin saya page but ngin saya ngin sa sakhi ha ka tiga sngi ka ta apa dari February ajar pun riu ha ka por prav jem step mano ban yora ya ka thong ha ka sngi sedang jong ka MLS Cup. Tigam tai ki fans jong Lionel Messi but jong usan kari South Korea ngakwa man pen kan mau biang shapi hagba ki ne ki artli ki club barat ba jong kari USA klia kendu laisin kenti hagba ka Los Angeles kadang job tang shisin katba ka Inter Miami kala job arsin tingin saya pek ko ki fans jong Lionel Messi ngaru ngade we fans jong Lionel Messi but kumchuru jong usan Henry nakam no pat show Lionel Messi jong ka Inter Miami hakaba mo de good jong football ingin saya sakhi hato ula na em tap gol ha kete si kat ba uson ru ha ke por de urang ni le kai udang tebit ha ha ba ula le ban join bat kan ni club berat ba jong ka ri Amerika bat ingin sa sakhi ha kete si mano ban yo tap ya gol ban penjob ialah ke jong ka club pada shua bangan penkut ba Lionel Messi lo join ban ka Inter Miami na du usnem ajar ar Khwai ha ba ula ayarap ya ka Inter Miami ban hara ya champion jong ka League Cup kumjuru hajar apsau jong ka Super League Cups ban hauj ar hajar apsan pade ula yarap ya ka Inter Miami ban ra sundon ya ka MLS Cup kata ula yo ban Marsen John ya Inter Miami ya ka trophy kata lightly ki trophy lies nem ganti but kat ba usan pada udang shu join tang sis nem dunai dari 4 lala ban yalam ya ka klub syaka jingjob kermen ba usan ru un boy syaka thong bat un yalam ya ka klub ban yora ya trophy hagini samoy banawan